Myntri Rangbah ke Jylla ukon ke sangma ke sengi thok deng ula Plie Paidbah ke Tylli ke Projek bat ula bu ru yau mau nong rem jong ke college kin thei ke banen kong hari lum Garo hanong ba aturai ya ke balatip kum ke Miriam Russell Women's College. Myntri Rangbah ula Plie perdaru ke CM's Youth Center ha Cibra Agal ha West Garo Hills District kum shibanta na ke jengrakhe ke International Youth Day 2022 bat kum jo ru ya ke wei ke jakasa shipor na ke benta ki kin thei ki ba armen kabahap hapo ke scheme Chief Minister's Safe Motherhood Scheme ha asa nangre ha West Garo Hills District. Ha ka jing ajing tip ling ba ka Twitter Myntri Rangbah ula ong baga jing thmu jong ka ni ka jaka sa shipor ka long ban kin tiu ki jing kha khon ha ki jaka sumar ki babiang bat ban pendu naru ka jing klat no jong ki long kemi ha ka por ba kha khon ha Jylla meglaya hapo ka ni ka scheme la pen biang ru ki kali ban kit ban ba ki long kemi bat ki dukot long yeng jong ki